Na kajingi khubor ba nakaliang uba shembor lang renja Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council lem ki Executive Member ba kentup ya uba Winston Tony Lingdo bat uba sebor lang warba bagi hiar sya kathan majai ki barjela hakite ki benta ki lakhang sebak ya ki dukan. Ha kani kasngi ka afnur tarik unailar arhajar pesan ha ka jingshisha ka jinghiar uba shembor lang sya kani ka than kamdai ban khenra license henrai ka jingkhang dukan ki barjela ka peni bagi buri AA UCM lem ki executive member ki lapenlong ya ka jingyalang yamir jingmut bat ki noyalam ka hima sora ki kli nong senchar shnong lem ki dikhot bat noyalam ka sinjuk ki hindu seng ki bahab ha sora civil subdivision ha ka balaya kren halor bon teli ki man Maria lep kajingyalang UCEM ulah hiar jengo ia kathan majai ha kabalalap bagi barjela kila khanglut ya kidukan bat kam khayi jengki. Hakawai pat kaliang uba Winston Tony Lingdo executive member badi pet ya katanat labor ulah pensyai pat ba halor ka jingmi khubor halor ka receipt news pak tingka ki bagi barjela ken hapsiu ban yo ya ka non tribal employee clearance certificate ban sya bela ya ki hinriu banai. Ulah ong bagi receipt news pak tingka bat kedo ba ki trikam tang khatsan sngi ka donjing temu ba ki barjela ken happen biang ya ki kot kisla jengki ban yo ya ki non tribal employee clearance certificate hapo ki te kisngi bat lada kimla kin num yo ya ki certificate. Mereka ni hakilat patai kubur ba ki lami itu ki slip ba hiu spa nama tak saksi. Syai kan pensyai pi ekitu ka kamdade sing sisya khat sansi ka validity ya aipor ekitu khat sansi bakin penbiang ki kot kisla banwan ra syapo office. Mereka tu ka hiu spa ka validity tu ka kadai hindu nai. Bat katu ka khat sansi ka bang issue itu slip pada kadai ba hapo ka khat sansi. Kidai banwan ra ki kot kisla ki babiang jong kitu ki nong trei ki bangi nilap. Bat lada kimla banwan ra hapo ka khat sansi nim numla ban ai ki ka labor clearance certificate. Kata kadai ka jembut jong itu validity for 15 years. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya